Rồi try. Kadang nabi piju syak pendik hakapor babam. Saya don besyak pendik por babam. Ki badon khon ngai ki kme teng ki pa pinda pa teng badon khon nam ki sangat la sangat hi. Namar ki bam lang ba ki khon nam su tho ta. Kadang ne kampak kadang la jong bam ka bam, namar pantian atat bat ka bam. Deyam. Pim ju su hun. Ba teng la dam don ni khon nam pi bam em pi da su tho ya ka jing mat ba de ka jing bang jong ka bam. Deyam. But teng ngisi don ru hakapor ma padang bam don bawan no teng si sko kum no don buri bawan hakapor fidang bam sai sos tenan ha pi sai sos tenan la fidang bam don buri bawan kai no hakapor so wet no ta manong ban i no ka bam ru sumut ka bang palat so benut denem ban ap itu buri ru musodang sai long ai me kata pi bubun senem ngi teng ngi syak penwet bat kamtam hangi ki khasiling ngi chaidon mo kitu chai ongam tip kat no ka badhe ba mo ki chai kran ye kata ki ngam tip na e ka miru ba chi ong ba don ba par ba bam phim jide ban mi na yeng namar bele ka pliang ka bot la ji so kata mo don ba bam hana pinda ap hadu da bam bat itai nong bam ibam suki jai ida kta lai po arsin pila kerki ni yo da leit rum long ye ka pliang ka bot sai long am si yo so kita haban ap bat ya pi im terwa jalang pi ong kadang hari pi tangan tapi mulai bamja sieng hab apat ini dang bamja pi teng em hak kapor babam em habat don balwan penwit em ngim da sau tenat denam dei ngim da yu namal kham tam e ngayo email pa la jong email pa ngai ju kai ba ta por babam ngi ki khon da ngile ya jan em asabom I ai bam sho yang ngi nekin bam sho maki henre mjude ban bam lak namar itip bangin sia penwit but babun sen ngim just tenat ya kaban don ki nong penwet hakapor babam namar bele ki ong ne kentin ngi kwa ban enjoy ya kabam deyam ngi kwa ban yu enjoy ya kabam kalong kumno kata kabam but ngaperkat hakani ka bentan manga kwa ban kran hakani ka sngi sapang kejing syak pendik hakapor babam jing syak pendik hapor yu por babam ngam te pila ju syak pendik ne am haringa yu I hakani ka jaka hei bala khot yu jisu hakaba unwan ban bam la khot yu jisu haka yeng la khot sobha yu uba unwan yaka ban bam bat usapen thut bat usapen wet haka por ba udang bam haka jinglong priu mangi baro ngim ju sutanat habadaran bawan khot bam yang ngi dalai bam mang tu em Pita dalam buan ban penwet em ngim das ngau tenat. Dia kata abang ngikot ya kini nuki gas hayeng bakin wan bam em ya ki kon nang kong do ngilek set hakawai ke kamera dari kunret. Namar balai ngim das tenat ya ki wan ban penwet ya kini ki gas lada pahakapor babam. Bakini ki gas ki dawan kini yo ban syong ban bam. Tang haba to exam ro mo. Tang haba to exam ta lada don bakli tan ro. Ai batai lem em tang cai wit no ban to ba dieng no. Batang ni wit bahakum ki beriu em ban syak pentut. Bat kam tam e syak pentut hakapor bam. Bat ngini pej hakani kapor ke bementa. Ya kanin naga gospel jong Lukas kelnong ga bahjo. Bangini yo I hang ne ba yo Jesu lakot ya u. Syak kata ka jing bam. Ba unwan. Ban ong ya u wan haka ying jonga wan ban bam. Berka Bible ke batai ya kata pin syam ka dekat ke balai pun riu gospel Lukas kelenong ke bahnyo ke dekat ke balai pun riu. Bola dan weu briu u bekerteng u Simon u badai u Parisi. Bar ula kot yo Jesu banwan bam jabat u. Banwan yu? Bam jabat u. Uni u briu u kot sobha yo Jesu banwan bam jabat u. Dai nama kata kum ki Kristan. Syabangin bam ngi deken mau ya ka banduai ai ngo om tang kata manong trai om tang banga bam nga kwa mendon haka bam ka jonga namar haki ni kesi shuman mantang ngi bam em ngofi barok gi jing bam kim de shu ki bakot namar barok ngi tip da kadawai de kata ngi duai de kata Paul wi kai kata nak wei Timothy ban batai yang ngi bangin duai bangin sat ya ka da ka ktin da kai da ka ktin lemmat ka jing duai na namar balai babun sen ki babun ba ki Kristan ngi baklaro haga banduai ken mau me waju sat ya ka bam da ka snam
Kesnam, ke map, ya ke pop, ke side code, ya ke pop. Hari ke side code, ya ke jingbam, bagian bit, ban bam ke dia ke tin ke jong blay. Amen? Ke dia ke tin ke jong blay. Padahal ni ke jaka ke tin ke jong blay ke Quran nang ni. Ba, lakot you ban bam ja. Sutunat bah. Dia nam kam tame, kenal bah. Hak jala jongi. December, January, February ke dia ke por ba syakot bah ban bam ja. Dia nam. Kadai kapor kapabam baik bayar thok mano si kha jong no ban lek picnic chano de nam kadai kapor you kapor ban bam ya thang do chano kan kum ta ter kadai kapor babam but uniu breu ula khot you jisu ong wan bam ja but nga ka bible ka ong kum ta te ula rung hapo ka ying utau parisi but ula shong shanya ban bam ula shong you shanya ban bam Habak kot ngastunat bahaya Jisu. Pikot ujisu nuan bambet. Dia kata ketin jong leong jar bakot kerpat dia kerteng ke jong try on like him. Stich kinong room sipo kat lai gong. Habak pikot utrai unuan bet. Utrai jukentai ya ke jingkot sobagen. Habak pikot di utrai hala ke jong ke jingem utrai wang ngan dia kata pengipule na kita cepat paul nong kaba lai wang ngayeng ha ke jingkang bangatien. Wang jar bo play ngawan ban bam lembat ude. Ban bam kawai mit lembat kabamut utrai wang lalapi play nam ta jonga ka jingkang pikot yang nganwan baik ban bam nganwan baik baniu ban bam mana kani pastor Iwan jingwan mo ise yalap ha ban ong ngi mun sha sau yeng san yeng ngilek bom javet itai kong fitep I pen kre ki bam saungot mar balik tang pastor bantai bat pastor per badi ong I pastor bam pastor namar pastor pi mun sha pi se yalap Isngap ha ke sing elak pastor pita pastor siong ngasau yeng sanieng da bam ja leu bam pastor kani ka ba teng da lai pelat em ki pen bam da but teng ki syadu ka bang adu kata em ban irum sunut da namar balik unum yo su telasai bam ka bam but you Jesus ni la khot ban bam but ka ngastunat ba Jesus ba ulet udah syong senya ya ka ban bam Hari haba ubam ke Bible ka ong kadon gawai ka bril kat ka ba udang bam finepet hak ka khot ka balai pinyo hak miru ka bril hak ka snong ka balong ka ba pop ka balong gay ka balong gay ka ba pop kalayo gani ka bril haba kala tep ba usang sanya ban bam hayeng uta uparisi kalawan lam ya ka Dabi alabastar ke jingslek. Habak kala yengru hajan kicat jong u nasyadin. Kada yam kala sedang ban sat ya kicat jong u. Daki jingjau umat bat kala niat da u nuklik jongka bat baka do ya kicat jong u. Bat kala penslek ya ki da ke jingslek. Ke Bible ke batai. Kat bu Jesu usang sanya ya ke ban bam. Kadon kani ka briu ka Bible ka ong ka badai ka nong pop ka bawan ban penwet ha ka por babam kat nungut na pi pin sotonat ha ka por babam don balakai ka kejat jong pi ha pin sotonat sebab pi dang song bam don balakai ka ni kejat lekai da mo pin sotonat rai ha pi mi bang kejat ra to ka por dang bang ba ka bam ha tuk ka kon penwet don ni denam dai Fi perkat bahaya kata tentang ngikran cabang kecing mani. Hari perkat kini kapor ayu kini. Kapor bau Jesu usong ban layu. Dang bam, dang sautenat bah. Ban bam, kai ka bacia. Kawan kini kabriu yu. Kapop. Fitip, haba kapop kesensyar em. Ha kabriu em. Kini kabriu. Kayo I tang yo try balah ban pelai. Kalek. Kam tip ya kapor ka bakat no. Hari kalek ngasutur tentang kibriu em. Namar balik ki terang pelat em kimpet ke no baje. Ki kloi be ban phone pastor yok kumno rekumno yok rai pastor. Laka de no namar balik ki kwa dah kata kapor. Ki klet ban pet ki don hakano ke jaka. Namar ba kwa. Pi kani ka briu ka klet ban pet u Jesu don hakano ke jaka ta. Udang syong sanya bam. Anong ipi tentang pi kuat balik di restoran mamdan be itu ipi ro. Nomor don be itu em pin bam ne, pin ya keren ne.
Đến năm đây, pi quá bên hai cả por ba em cái lòng chạy. Đây kata yang ila ju hikai manusia. Om iki kena mentah. Hari manusia lah hikai por ba muat jukren. Kan orang napi sa hikai kum ta kimi kapa. Fai babon. Por ba mayo. Wat jukren. Tang bat manusia lah dabu dekat dieng lebih pikiran tangang. Bambet. Đến năm đây. Nè. Bambet tangang. Ju sya ban keren. Pi ka ba em ka long. Au hi manusia ki hikai debi. Kemau manusia por ba wat ju perja. Kan umur saya ikai taruh. Kemana? Saya percaya. Denam. Satia dia kata taruh. Kita teng-teng perbabam ki kelung em mensuang kan. Kena mentaki bam ikat bakimon. Lada ki jauh dot aduh ni kata kerja don ni mek pam li lei kon internet bagi cendur. Ki sebut status. Mensuang kum ni tengang menang ada bambat. Pi perja siapa kita teng-teng dah bamja em lom bebuk suloi nang ni tu fi. Mesti sahur. Namar bitang siu bakla lah sasyo. Mereka kum kena mentah. David dai lut hang ni. Shendur sebut status. Ikon jonga ibam dai. Mensyua kam lo kuta. Mensyua pi kabam tu pi kede. Ngak mau ngiri sa hostel pi kabam tu pi. Mehabat samut de kumtu, hable de kumtu ani. Kabae. Hari, kene kapor ki ong mo ngem de kata ngi si ong mentah. Enjoy ya kabam. Mo, pet ya kabab ki bam, bapin sukemen ya kato kejat jing bam, kabab fi bam. Dia kata pin pet ki brio fin itu bet. Lada kabang ki bu syaka samot sesait ki ongin bam dak keti. Lada dambang ki ong ai ngada samot. Namar belai da bang ka subang hi dak keti wood denem. Hala ki don bat kum ngangam nang bam keti namar yengi lah hikai do hostel. Ban bam bet da samot na por dang kena ki por. Dia kata tentang kibriu kiong ni ada bam semua juk kedang ngau ada bam keti ngam juk kedang nama rengi kelmi kai ya kata rodang kena. Pi don lah hak kadai be hak jing kai. Hari kam dam ha barok ke culture kadang kene. Ha ba don nu breu dang bam wat ju penuet. Deliam? Wat ju penuet. Ngati babon pi kentai breu. Ba pi dei kurim pi don u lok ayeng jong pi. Ni be wan je sang lang hang ni. Ha ka por bu bam em pi si ong lepai kon wat ju li penuet di papa. Deliam? Namar pi su tu ya ka ban burom. Jadi hak culture dak har lagi tapi dalam jauh lok haban le ai pangkah yo. Mo. Jadi culture dak har le habdan le adu kata. Denum dei. Kita ayo, kemudian yang culture kasih bah kalok abam jauh ulok dang iyo jajai wajib dom pelat. Culture kasih tu kalau kelah. Hari hakimi culture wi kita dak long nai penuet nak por baham. Pet uji suang ni udang song dang bam tip cu ai ayo. Mo. Nyitip bet ki jiu ki bapa bet do mo ki do lang berat do belang do masih tip chu la shat bakum no hang ni la shat do rus ne tip shat do dang bam ha kini ke beri wan ketak kejat suwet rafi cuma por pi bam pi dang ketak kejat dang pi suwet nam ya suwet nam wet nam pi lem no tai beri ai up si pang de am ngin le bet ya kata namal ngin suwet. Hari ngapai uji su? Uya per dah. Uji su uya per. Nomor pun sen ni fokus bet ya kaniga kentai di mano. Hari ngakwa kaniga singin pet uji su di mano. Dia nama kata hak ketin ke cong play ke ong hak por bangi simbentaro nak jing kawai utrai ong ken mau yang a. Ken mau u bo uji su long. Kai ke bo uji su la sha. Bat ken mau ya kai ke bangingi long. Jisi shangi de ban jot ngem dei hok. Hari na marka ika ba ulang bang ikan mau uperlong yang ihai ba udon gain. Amen. Pat ka Bible ka batay hang ni jaka. Ujisu dang song bam. Kani ka brio. Kawan ka tep ujisu wan. Karung. Bangawat bidia. Kumno kani ka yok banrung ha ka yeng ka jong uparsi. Na marka dikit nong pop. Kanong pop amla banrung ha ka yeng jong parsi. Ngalap ya kani bangawat. Ki parsi em kidon arteli ki kamera bam jongki haki yeng jongki lada ki wan ki para parisi ni ki kerdan ki baya don lengkat bat ki jualam bat ya ki haga kamera ka bahaneng ya ka bakin ya shong bam henry lada dei bala shukot ya pi ban bam jalang bo usngo ya pi un barabor kinya bam bet ha plau yeng nama ka de ka ka basit kini bam hai
pelau hi kam dei sabar kam long bangi sini mo ngi sini dong pelau long yu kalong be chapo hi han roi kaya per pat kalong ka pelau na ka banta jong ki kata ka dei kata ka yen ki ju yu but ngai be hang ne namar kumno uparsi un sha ya kan nong pop ban rong ha yeng la da dei ha ka kamera ka bah neng kam dei ka dei be ka to ka pelau ba ka yo lat ya ka ba kan rong la yo lat ban yu ya ka bandrung but ka bible kong udah syong ngai ha kata ka jaka ka pamun kam tade biang ka jaka syong ro ha kata ka jaka usyong ban bam ha kata ka jaka namar uneu parsi namar uyo sngo sapang ujisu kecing ikai sapang jong ujisu apa uyo sngo ya kita am ukwa shushu ya ka ban tip bat jo kan ma bet ki parsi fin kan ma fin labet apa ka bible ba ki parsi but kita ki lingdo barabor ki jupa kita ki beri ban tunjuk yu jisu but une ukwa ban syong hi ban sutu ban tunjuk ya ka ti kai ka jong ne ubreo ba kumno hi kai une ubreo but ban tunjuk ya uem ka dei ha ka porbam namar dei tang ha culture kasi jungi ba hi kai porbam chung khop ha ki wei pat ki culture fin da pet yam porbam ki ji syong man ya kren ki ong la ya thai bro chi sngi ngin ya syong bang ngin ya bam ngin ya kren atat ken ya ki kam ki jongi but hani ka tin ka jong blai ka kran ha ka ni ka jaka bo ni ula khat yu jisu ban nganget u kham pan syong ya u ha ka kamera ka ba haneng hari ula pan syong ya u hang ta habar bo un syong namar nganget lada ka dei ka kamera ka bala kerpang ka ni ka briu ka numnut ban rung ha ka ta ka kamera hari ka dei namar ka dei ha plau ka yo ya ka ban rung ha ka ni ka ye namar kala yo sgo bo jisu wan ha ka ta ka ye bar ka tep bo jisu dan habar ka ngan let ngan yo ngan lej baru yo ibu jisu dang song bam hang ta bat ka ka pet ki kichat ka stang man sat ya ki kichat ki jong jisu ka sat ki don ki breu ki bala khot yo trai ha ka jingem jong ki fitep ki khot yo jisu a jisu wan ha ka jingem ga jonga haringa kwaro ban bu ha ka ni ka por ka jingli ka kamera ka ba kumno pi ipad yo trai pi ai ka ba bhatam ne Pishu ai tang masu tunjuk ya utrai. Don teng ki duai trai la mele ikai kamba ngan bot ya me kata de jing duai tang man tunjuk pi kambu rom yu jisu kum bodai yu jisu. Ni don la ka jong ni kwa e yu utrai han ring mai ke ba hata me ke jongi. Ni sngau bagi teng de mar kata Kristan mentala sakut mar on Kristan sing blai. Kristan simple ngis ngi ayo try like enta sa kunta ngis ngi lai ka ba hata me man ka sipat ka jingim jongi ka long ka ba kumno ni ai nem ka ba hatam pi khot yo try pi ai ka jakat ka ba kumno yo try ke nya ka jingim namar hang ne une simonu khot namar ukwa ban tunjuk i jisu kan ma wat sakri yo try ya ka ban tunjuk yo try naman ngi ngimla ban tunjuk yu trai ka bible kam ai jing bet yang hang no bang ngila ban tunjuk jisu da keren ya kata habau syaitan open shay wang mamla ban tunjuk yo blai hada ngila ban tunjuk yo blai di tengah kitab malaki ko tengah ki jing ai ki jongi lat nang tangim don nang kanu ka banta ban tunjuk yo blai ngimla bat ka bible ka batay hang ne ba Kani ka brio ka hiyo jisu. Ka jing sha khot ka jong. Kani ka nong pop. Ka nong pop ka sutu ba. Ka sutu ba. Ya kata. Ba kumno dei ban buram yo ne uriu hok gen. Hari kumno ni Simon khot ban ai bam yo tang habar. Usang bam jalem bat hoy kata ka di ka ba ki ba ki parisi ki ne shong bam bat ki wei ki bat hara udah shong bat kan mau Jisu wana Nazaret hey ba Nathaniel wong kam don ki ka ba ba kan wana Nazaret ken udah nong Nazaret kim de ken burom kata bat ka Bible ka ong bala khot ru ya unong Galilea ki tong nong tong do kha bat ki parisi kim da de ki ba ki sotanat ya ki u khot wan bam ja hari mai ke babahata me mai ke babahata me pai ya ke jingem jongi ro yong i khot yo try ya ke jingem jongi ngim ai pat ke jaka ke babatam yo try dei na mar ka tanga kwa ban ai men sim ha ni ka poi we pi nangi ai ke babahata me so try amen bar kata ke de ke jingem jong ha pa jong pi amen okay ke jingem jonga
bat jong pi Bible batai hadin jong ni kani ka beriu kadang pendek yu Jesu kadang sat ya ki kejat ka jong Jesu da ki umat ka jong ka kan nyat ya ki kejat jong Jesu da nuclear u Jesu klam pen sange hang no ho udang song bam kadi ka jingwet kani hanu Jesu shem ya kata kum ka jingwen ka ai ba ki beriu ki sngo ba kadai ka bo wet ya utrai udai ubediang hun ne ya kata amen Tengah habang iro angi mani yo try ki brio ko patip yo play ki laban wet yo mono patip utry pa yo diang hun amen dei kata le ya ka ai ka bo try u diang hun wat kwa ba ki brio kin diang hun ya kata dei ni mata tang pi duai ki brio ki laban sutu yo try usutu dei ya kata amen yo try usutu dan ci sen ka sin dai kena Namar tay kimi jong isi kidwai be lai buje la Allah tay kena yo may I love you Jesus rubong tia lang lai buje menta utau kena uperkat ya la dia dah wang I love you Jesus rubang you tia pi kena usa kena uperkat kamu kena ka kimi ka song u Jesus dan kaman tia namar udai ublay oh ublay kamu anytime la ban lek wang ho ya kibriu kadang kapor yo blay ublay ulang halor kapor baro amen tang kai ka bangingi wet kidon degi bentam ka bangi kum kibriu am ngi wet ya gitu mano tip yo blay diang hon amen amen la pi briu bu song be haju pule bible sa am hadu pino wat pule than me yo klebe kidon ki perkat adu kata namar balik ki perkat kani kam dai kum ta Namar pitip ya ka ai ka ba pimla ban le ya la di ya utrayam la ki wei ki le am piniwet yang kum no pi la ban le ya kata ngangam la ya kata ba pisdang bani wet no ha ka ni ka jaka mo no ban le bani wet ya ka ni ka briu di Jesu ka ta ai ka kejat jong Jesu ka sat ya ki kejat jong Jesu ka nya di kejat jong Jesu ka pan sle kejat jong Jesu han re song wet pat uniu parisi kan ma ba kai ba pi sakri yo trayam utrai diang hun hendak ki bawet ya PM kindeki wei pat ki beriu badan hak saudong sakut jong pi dai kata haba bistang ban sakri oblayam ki kistang manuwet ya pi ka Bible ka batai hang ni ka tin ka jong trai ka ong hang ni la ka khot balai pekong lai ti haba utau parsi ubalakot ya ulayo I ulakan haladi uda ong lada uni ulang unong itu lupa undala itu ke bat ka bakumno kani ka beriu ka bakta yo bakalong ka bapop kalong ke bapop pitep dei tanga kani ka record em pilap ha ya kani hakani ka benta em sapang kata ka pop ke pangai ka pop kumba sao la ni san sen tang ha ke de khot ka ba lai phun riu hadu ka ba san pho phin lap sao na san sen hang ni ka thok ni kan tin pop dai nama kata apin su tho ba hipule Bible namar hang ni man ta phi deal ben ka pop bat unong pun kho ya ka pop bat ki brio ki ba yeng lang bat uni unong pun kho han ki wet ya ka pop pin yo I ya ka lai tili ka ban hang ni ka pop utrai unong pun kho ya ka pop bat brio u ba I wet ya ka pop kan mau ngap ban pi ngi iwet ya kapop yo utrai wa ngakwa ban pen khoj ya kapop kata ka de ka jing per ngap ban pi ngi iwet ya kinong buat yo utrai wong ngakwa ban pen em ya kinong buat amen yo pi la iwet yo lok jong pi bo di tan han utrai wong duai ku kon bangan pen em yo lok dong pa the Bible ka batai hang ne uparisi haka download ru ong kani ka briu ka bapop kani ka beriu yo pi lada pinlap da ong ya ka beriu ka bapop la fi puli pa ka Bible em la yo nu jor bai ya kata ka beriu ka dei ka beriu ka baklim lane hak wei ka bentang along ya fi ka beriu ka bayat auria bumot ka jingem ka ba ka em ka jingem ka ba shong kha pathar kani di kata ka beriu kata ka di ka jingmon barabor bai puli pa ka Bible da kran chapang ya ka beriu pa ka dei ka bapop ki kran bai chapang ka shong kha kabamot kini di kabriu kabapop pa umnan kishin rang ki tenat ya ka da miet han remen sngi kim kwa bandon jing edai bat ka namar ki wet ya ka
Kimi kuah ai bandon bat ka namar balai. Haba kia sno bat kini ka briu am sak kena lang kum ju. Lara pia bat ka kentai dekat pi sak kena lang. Pi dei urang balai auria kinong bet. Dei nama kata pia. Wat ki para kentai kini kuah bandon ki cia dei bat ki. Namar ki sutu lara ngayai bat ki ngabun nam lang. Hai angyo yo Jesu. Jesu te kentai pat yaki. Umiyo, kini di kebenta baka jing syakri kampat ngalang fi kebabon bak kebalang kampat la ban reach out ya kini kebenta namar bale bon sen ngikwa ban penkot ya lade. Bar ka Bible ka batai di nama kata ong parsi ong kumno ni Jesu mi to ya kini kabreu badai bapap. Ukran halaka jong donot pakat Jesu klamwet ti bakta. Uklamwet bakta por budang bam. Ukram ban sange ya ka ong naik ta gijat jonga ngadang bam na kuak ta sakta syud ada bam ukram ba ong kumta hare bo wet de uni unong khot man uni unong khot wet ya ka ka ba kane ka briu bale kan mau bet chisin pistang ban syakri utrai katkum ka ktien ki briu bam yat katkum ka ktien kini wet ya pi mano kibamiat kan enggak kinum keren persyak hakadur ke jong pi hakadonot jong ki padam kila persyak lupa ya pi namar haneu ne Simon uklamong ayai na ka sentur ukran ang kadonot barkaning aku abanong ya pi bo Jesu banga mapingi syakri udah Jesu ubayet ya kadonot ke jongi namang ngatip babon bawan hakani ke jakar pi wan jaseng hakani ke sungi pidang syong hang ni ngamtip jik perkat jong pi barot donot am sini don na pi lasdang balong dosi la kham saat de kendiat don no pi to duli mana lah kang ne kumno ne yo rung miao ne pi poi kamtip ka poi sano denam hari kan mau ya kan ga wei bo blai uyet ya gai don no de kata wong hakapor bo kren samuel ngampet ko bapet kibreu ngampet ko bai kibreu wong ngampet wong ayet ika donot nama sama lupa yu Eliab lah biangnya. Rahmat jong belai, udah David biangnya. Ngaju perkat kata. Tak em ngasi dwai mangi bro. Try kerku yang ngapusan yang ni benda walai jah ke yeng jong ni rukan thai. Habau don. Ke Bible ke ong lifetime siteng kan ni rukan thai ke kham cham la kerdo what Jesu udah ong lifetime siteng ya kata. Walai jah urung. Pi perkat try kan ying ru kan take kan kumno try ka bam nama kadon tang si kamu puro bat kindiat ko umpiang ka Bible ka batai kata naka ways im nong ka khanyo pin syami kata don tang kata hari like sam si tang kham syama kerdo try pi perkat kumno try ka jingkur ku ka tu ka ying jong ka try pi perkat bakata ka syang jong ta babu ita ki kpu try kilong ki baladap no try marsen ba mu alai ja na kumno na ken mau be je ka utrai am un ai pi de kata u hikai yang he badwa am ai ngi ka bam ka bahala ka sing belai u hikai ka tam namar u batai japang walai ja ba ka takriu kan thai namar hak to ka pot su perkat ma pi habaro don ka jingkurdu ndan bam ha ka yeng jong riu kan thai dap u kpu kibriu kin lem no kilawan lutere atau kayang wan lutere nem cuma mendam dan ya ka bapin bam pitep ka to kayang medan man bam pitep haka bam ngi kibriu ngi kalar riu klau kalayo riu klau lada ngi mi bam kulmar tentang dam yo bam so nem king bayong so ban kolon no so ban kolon no sutu sutau ra kata dem ngilelo dia kike ngilelo dia banyo ita kabam hanrei fitep ngai bai utrai bo kurku yang ni ka yeng jong rikun tayam kurku ya ka tang kata ka sengi namar balai yo kidawan kinong lutiro kinum yo yai namar ada kurku penroi pendap kulmar ngasi om roi kata ka we konta ublai yang yam utip ya ka jindon kam jongi unum ai palat hero kata nai nawar pi sapai dien ngan sapai dien fisto un ai pi kat ka ba ula ban sanya ai pi ban un ai pi bo unong tu unum la ban wan tu na pi unum la ban yo
Banuan tu na pide kata wong ngan sneng manga ya no. Ya nong bam do. Bandre kabamot nginum kerdo ha katakan nam senio. Nginum kerdo. Fitip habau Jisu don nam amdan kecing kerdo. Utep yang ngi parbam de etang kum ki bangai ide kaban aingo wat ha ka covid artli kisnem ngiya ni klam syam la kerdo. Amen. Ya fi ngam long ka long ko the ngil ayat ka lang ba kata. Ngim don kam jingyo amdan sulut bet hayeng. Hari wat apa deng kata ni klam syam la kerdo. Amen. Hoi ngim la banong to por bangi poho. Hari kai ke bangi don kamu belai pendap. Amen. But ke Bible ke batai. Hakan ni ke jaka hakan ni ke beriu baka sat ita. Jisu klam wet. Stang man wet. Baru Jisu stang man ikren. Baru ong gum ne. Jisu la ya tu ula ong ha u. Ko Simon ngadon ai banong ha me. U te ula ong ko no hikai tu ong. Ngalangok ba. Pitep ki beriu ba artatien ham. Ki dei ki beriu ba long confused ba ong hakatin nong way. Nah hakatin kasih long artatien ba. Pej hajrong uong nong itu lupa. Pej bau ni Simon na perbaukuran hang kadon la jong uong bau de iu. Bau de we. Hari hapor bau ke panakarem yang suntur uong de we. Fisu tu mana. Ubriu hi ban artatien yang barobor ulong confused hak jingem ke jong tip kemno ban rai. Fisu em de kata u Jacob uong hak shiti uong ki briu ki artatien kim ji odiang ai ruem. Stephen kong Jacob wang kiba breu artatien. Namar be filong confuse la de. Pim tep ya kai ke ba pide ban ong, ya kai ba de ban kran tep ya kata. De namar kata. Kelumar pe uni udang kong ong nong itu lupa, manta ong ko no hikai, but hang ni uci su ai u ko ke nuksa ba ong. We unong ai ram uladon arngot ki nong kit ram. Unong ai yu? Udon kanongot? Arngot ke nongkit ram. Beruang don uta ubanengkong ukit ram sanspa tengka baru weipat sanpo. Katno sanspa bat sanpo. Lara pipet ya kini ka benda kini ke sanspa tengka ngisngot tatbha mangingi kana makawan ra haka translation khasi hanrek jing sisha kini ke jingmut sanspa ka bamot ka bainong jong arsnem. Katno? Arsnem ka? Bainong. Kadang dia sanspa. But sanpo kadang ka bainong jong arbanai. Bainong jong ano? Arbanai. Tu ula batai hang ni kidan kita ki arngut ki bekit ram. Pada wang haba kim dan ai ro ban sil. Ulama ai ki baro arngut. Ulama piu? Ulama ai ki baro arngut. Namar kata tu ong uno na kita uban kam tam ya u. Usiman ulaya tu badula ong uta ngamut ubala yok map yakaba kambon ute ula ong ha u mela bishar kabadai. Pi uji su ubu ya kan ke cingkeli ya u. Ubatai ya u ono kit ram. Baru ong la dala map ya ki baru arngot san spa. Bat kini ki ba san po ya no mano ban kam bon ong ta ba sya map san spa. Nang ta Ketin ke jong tera usiman ula ya tu bar ula ong nang ta haba dekat pasal pusau bat haba ula pai sya kata ka breu ula ong usiman miyo ine em ya kani ka breu ngalarong hapo ka yeng jong me temem syamla ai ya ki jat jonga hanrai kani kala sat ya ki jat jonga da ki jing jau umat jongka bat kala nyat da uniu kli jongka mem syamla ai jing do yanga hanrai kani nadu bangalawan hapo kam syam la ken bendo ya ki chat jonga mem syam la pan slek ya ka klik jonga da ka umpenyang hanrei kani ka la pan slek ya ki chat jonga da ka jing slek uji su hang ne fitim ukwa ban peni kendo yo Simon kani ka dei manga mama piro ngangai angin su thu hang ne uji su ong me kren ya ka badai ko Simon kadai kani ka dei utau basan spa oni kambon bat upai kani ka bre bat wong ngawan hak yeng jong me namat ngan wara hak ni ka por hak culture jong ki jiu hak ki jiu la ran bawan kai yeng am ka banun kong do aba sha ba kin rung yeng am ki ay ki ya ko makin sat ya ka chat ba de ka janyat ba kin nyat ya kata ka kejat ke jong ki kata ka de ka banun kong do ka bamot ki pediang sobha ya kita ki breu ki yu
ki priang sobha ya no ya kita ki beriu kata kadai ke jing peni ke banung kong dok lang baba ai ke haki kejat ban saj bat ban ai ya ke janyat ya ke banyat haki jungi ru kam dunamo haki jat beringi kasih ru ngim dandang ban priang sobha ngah bang kren ni ke jing shisha tentang kidon ki ba khawai pidalet pinrung kumnu nomor mdon nong kublai hero hablai kling ali bu chuno ni ke present deyam pingim da don ya ka culture chiki wei pat ki judgment real jangan negeri India pindalet jong ki pin kulmar ke jing respect ya kita ki guest ngingim da don palat kum kata pi haki jiu ke bandung kong do ke jing pediang sobha ke de na ke jing kang ban ya ki namar ke to ko por ki ya da ka jat lan ki shong da ki kada kiduna bakini shong da ki kalikula ya ka to ko por namar ki de tang ki sim kita hi bakini ban shong ya kita de namar kata baki wan ki namar ka de ke reach up ke bun pula ke pum to de namar kata ki ya ki ya kata ka jat ke jong ki bakin side bat kam ta me namar ke jing wan ya ke jat jong ki ke la thai bah baki side ya kata ka jat kan wan kata ka jing pangat ha kata ka met ke jong ki bakin sultanat ya kata ka yeng ki ju ya kata bat lada kidon ki merau ki pelek ki merau hara kidon ki yeng bamdon ki merau ke bamut ki ai ki bakin sat hi bat ki ai ke janyat u Simon u klamdon ya kum kata haba khot som bahayo jisu u klam ai u klam nyat ro ya ka jat ka baar haba ki kendo hadin jong kata haba ki rung apo yeng ka welcome ya ki ke de lamba ba ki kublai kti bat ki do hakakti ki do hakakti lane haki ngam lane haki ngam do hakikti lane haki ngam mdai basu do hakale kan su pendai parangam sto yang mengita mentah dia nak kendu su do hale hi ki kade ke rukom joki haba ki pediang soba ladi ki kentai para kentai kin lem ta sunrang para sunrang namar kide kendu kini do ya kata kakti lada suto uneu riu krau kinum nuot ban do hakangam kini do tang hakakti lada dei bahayeng kini do hakangam bakini penia dei ya kata kangam kata kade ka benda ka baar haga culture jongki hei ba usimon kwa bandon kum kata badu jisu bat kabalai kitu shim ya ka peniang bat benta na ka kle banong haba me rung hakane ka yeng nga ai kublai ya me peliang so bahaya ke jingkot jonga banga shim ya kani kom peliang banga ta akhli banga peni banga jingdon jong me kalong ke jingker khu ha ka yeng jonga kini ki lai tili ki benta ba ki jule okay lai tili ki benta baju shim ya kata kom peliang banta aka kle banong namar bele ki shim ra kom peliang balong smau bi bang ba piwan ma pi kani ke yeng piwan ra ya kata ka jing ubi ka ba thmai ngeng piwan ra ka ak ka jingker khu ha ba pi1 ke de nama kata ka bible kong pin pediang sobha ya pi pediang ya ki angel de kata ki jupen sle pediang ya kata pinakan mau ke tradition nadu ka por jong jeka wat itu mau sing clear bau tia udah the da ka pediang ya kata namar bele uang kani di jeka bala kurku la da ki sutu bo ne bre bo wan ulong ka jingker khu ki semia ka pediang kani de ki lai teli ke benda ke jupediang wat mangiru mo kum ki kristan haba ki haradon ke jingye tho nganong ye pi haba usinrang uwan ka yeng kan thai barabot haba ki pediang sobha ya une upersa bursin ki shim na kom pediang bat kita bat ki da duai ki da kurku ong ka jingdon ke jong pi persa ha kani ke yeng kan long ke jingker khu lani kani ka persa haba ka lech ke yeng kiao ru ka le ka ju kanong haba nga yo ye pi kum ka persa nga nget ba ka yeng kan long ke jingker khu hare babun kristan rom tip ye kata mo dawan jong ai kentin kuai kum ka pediang sobha fi sutu fi gi haban sutu ya kane kindiat no malada pim sutu pin kulmar to si ngane kom no pastor fi kani ka benta namar uci su uwan banon ra ya kani ka jingka ya kani ka jeka uang ko simon ngawan ha yeng jome ngayo i hakini ki barolai me klam sham la le ya nga me klam sham la ai pat kata ka janyat me klam sham la do ya nga me klam sham la pan sle ya nga kan mau bet haba pi khot yo jisu pi ai ne ka burom ya u bo u dei hok ban yo na ka jingem jong pi ni yo ngi shu khot ya u klam da burom pat ya u ki don bon ba ki briu ki le chi jing kawai da wan pai nang tu ki mong ngaman sim
Kadau balai. Namar kiong ki klam syam la ai ka buram yang ni kumbaki ki lakot. Bon sin ngim nang ban ai ki buram ngam klan tang yo balai para beriu ngim nang ban ai ka buram. Ngim nang ban yo ban ai ka buram. Ano tame yo tra ngi ai ka buram mo. Ngi ai sha u. Pi usiman wong. Uta ubalay ama bon. Baru Jisu pai sang ni ka beriu baru wong. Namar kani ka beriu ka baklim ka ba auria ka noti. Kala yo ya ka chingmap na kani de kata ka it kambon ban mame. Mame sngo mengadai ubahok. Meyo map tang kindiat. Pitep day namar kata. Ngapait kita ki beriu em. Si siya nga nong Yesu tu ya ka ay bakila ju im menswa habaki pai so blem. Kita pilot na do ka mensiem ka chingmot bat ka mat ka jong ki kloi manai tilot. Kim tnum shu ya ke kem tau blay na mar ke ong ablay. Kum yang ame penem. Ka jingit habban peni. Ka jingit hab yo habban peni. Baru Jesu rong ha ka ne ka yeng. Kwa ya ka ban bam upet. Pi it nyam. Bat babon nga ban na piro. Yo pet yong kilong kum Simon. Ngi kat yo Jesu ha ka jingem jongi. Ngim ayo ya ka buram baro bo dei hok ban yo. Ni ay buram ya ki beriman jakaban ayo u. Ngim not de kata tentang de kendup dong. Yaro you blay. Yaro you tra. Jesus sar ngim not banong ruwe kata. Namar bale ngim sun not ma ki beriu kin ong kom no. Dahi nama kata ngim ay te ka buram baro so Jesus. Tentang ngim not ban bandua ya ki dikwan sya. Haki yo ki hat namar bale. Ngi soleran. Hanre ngedon kami u Jisu man ka bantahot u Jisu nom kentaj nga aingo yo blay u Jisu kam kentaj ya ka jingkot jong Simon u kam kentaj ro ya ka ni ka beriu ka balong kanuti u kam kentaj te yaki u Jisu nom kentaj no yo noro hanre ka jingya per ka dei bo beriu u pediang kumno yo Jisu kata ka dei ka bakongsan tentang Filipin kulmar doi kumno blay kur khu itu wanam dei ya pi blay kur khu ya baro namar bau slap uwanam tau bahok uwanam tau pop bro umpet ke yeng ka bakumno wan ai slap lang ya baro katin ka jong blay ka kren ya kata u Jisu lek sekali ke yeng jong Simon u syong man bam handai ngala ban fi parbu syong bam dei kata la syong linget namar bale ka nget u la hong wow kani ke yeng ka khot yang a tam pediang pat yang a babon nang ngi khot yu trai ngim pediang pat yu trai ha ka jing em jongi ngi khot yu Jisu ngim kloi ban pediang yang ane ka ktien ka bau Jisu wong la pi it yang ha pin sumar ya ka ktien jonga ngi khot yu trai ngadon kam ya me ngapang trai wan trai pen khia yang a trai wan pen khia ya pi hadin kata pi klat no na bar pi klam pediang te yu trai pi ju khot tang ka por don kam ka Bible batai hang ni trai khot u khot la sha khot so pa u lek ban bam ngam tep hang ni ka chaka pi bi don nang ni ba ya pet ani ka por ngam tep ngilong gi bakum no hare to ai ngin ai yo Jisu ya ka jaka ba u dei hok ba un yo na ka jingem jongi amen bangin bo ya ke sadin yo Jisu ha kaman wanam ai kan sakut tang ka jing rwai laki we kim tre ngamar we ngan bot hare yo ka sakut tang ka jing rwai hare ha ka jingem gamlong ngam ta kalong ga ba ma bat fitep balai kam niat ka jan jong ka namar ka su thu em ta jan jong ka em kam dei ka ba khot namar ka dei ka jong ka nang ta sma ka kan thai pop ko ngan ai da nuclear bom dei la la de lam da dei ba yu blai ka ai da kata ko hong kam dan kan ka ga bala ban sat yang ni ka jat lan jo ka ga bu trai hu ai ka khamat jonga ka sat bat ka khamon ra ki pniang ba kiba tador kawan ra sunan da ka dabi alabastar namar ka dei di pniang habala te ka pan smau bi bat ka su thu yang ni ka we ngam dan hok bangan bat ya ka kti ka jong o ngam dan hok bangan sim gani kom priang ngan pen sle ya ka kli ka jong o naman ngat tep ka dei nong pop ngan pen sle ya ka kjat bat ka do ko ngam dan hok bangan sim ya ka kti bangan do ngam dan hok manga ka do ya ka kjat ka jong Jisu namar ka suthu ka ei ba ka kalong
พี่เต็บอายงานมาพี่เงินส่งทูเอ้บางงานลองกันบัดพี่ลองกันเงินดันฮอกเตอเดี๋ยวตรายอุบเป็นลองอย่างงี้อยากไอ้ปัดเงินสรองหากันนี่ก็จริงเงินปนองงานเละมังาดันไอ้เงินลาลีไอ้รู้แอมบารอเดี๋ยวตรายเอเมนบารอเดี๋ยวตรายแล้วคลามุตรายมงี้ทรายดอนนังงี้เต็บบันดังช่องเนี่ยช่องหางเนี่ยเงินเต็บชัวเงินเต็บเงินดอนหากันนูกันจักาอะไรเด็กก็จริงงี้ก็จะอุตรายกับเป็นยังอย่างงี้กับกระคูอย่างงี้มันต่างงี้พองกันนี่ก็จานยองแดงอะไรบันเทียดก็จานอะไรกันมาคลามุตรายวัดกันนี่ก็จานจนเงินดันพิซาบันเทียนบะบุญนังงี้มันชัวงี้พองดีที่ปตุลนบะกันมาเอ็มนาเดียนรู้นางนี่รู้กันมาเอ็มมันตัดสไตล์กันมาเอ็มมันชัวปะจอดเบ็ดอะไรกัดนี่งี้yoเดียวตรายแต่แกปันเงินสรองงี้ฮะบางงี้ทงจึงทงเงินเต็บกันมีแนมอะไรเดียวตรายองจึงทงมีนมารุบลาทงเดียวชักรีจงอาอุตรายวงกันเองก็ดูกันกันลงกับบลาคือคูนมารุชงอุชักรีจงอากำได้ก็จึงสตาร์ทกำได้ก็จึงละก็จงพีกำได้ก็จึงละจงอาบารอเดียวตรายอะไรติงปะน้ำงี้ชิมสติ๊กโนไอ้ละทีกูมาลองนิวซิมอนบะบนนางาบันพีเอ็มยกงี้ดอนซิมอนฮับปอจงงี้ดอนไงซิมอนงี้คอดอยู่ตรายงี้กว่าบุตรมันบำจารังงี้กว่าอยากกับ presence ก็จงเปล่งงี้กว่าลดหางี้มาให้ปัดยาละดีเจ้าตรายงี้บุรอมยากูมาอูเดยฮอกบันยออยากกับบุรอมนางงี้น้ำมันไปเลยงี้สโกกับป๊อปจงอากันนังคำดูนะกับป๊อปจงนี่นังคราวกับป๊อปกันเองกับป๊อปมาดูเบรียวบสุทุบะงาเดอุบป๊อปกับจิงเอ็มจงอาเดียดูจงhariได้ตั้งอุจิสุบเป็นลองยังไงบางอันเอ็มกุมเนี่ยบางอันลองอุนงสงชนองจงกับเบนงได้ตั้งอุตรายกระตากับเป็นยาเพรตน้ำมันอุบป๊อปอุเดยอุบป๊อปอุจิสุหังเนี่ยอุเป็นอีหังเนี่ยอยากจะจิงเอ็มเพรได้น้ำมันกระตางาลาร์บันองยังพิเศษHaga percaya kisakri ki jong blay ki basatar ki de kitu ki balale pop crowd pelat. Nama kistu ngilai omap de stang ublay ban la ban lay bat ki kloy ya ka ban IT ya la ka jong ngalayo I don koi ka brio ka laju im auria haba ka kam de ka khasi ka de ka wei pat ki jaj ban rio ka kala ka ba mod ha ka karta ban ru pusan snem han roi daru nang ta ka ong tra nga ka jing pan pau ka e ka ba me kwa na ngan lej na ka ban ta ka jong me Namar pipin ihi upol suto uang ngadai manonga ngadai nong penyap beriau ngapenyap iu Stephen haru ni utrah ukot yang para baula kot yang kani ka jing em ngatek lot nam ta jong de kata uang hakasti nong Filipi uang yang ban em kalong na ka bantau Chris bat ka jing yap kalong ka jing bantoy namar suto klam ujisu umlong ru em Babon na nga ba na pi ngilong refugee kumbalong u Jacob ken uba me uba kwai ka jigur kulang ba kabalet to habakot mdan ye sinkri jong I de gi mau mdan ye ruem ngi tia chai che ba yo ngim dan ye ruem haru de tang blay uba kur khu pat ya kan ga ti ga jong I amen beling hun rai ken em ngakwa pe pin ken ma bo trai na ula sei ne yang I Baka taka jingit ke jompi kanuman kriya de ka tau Petros haka si ka ba ar klanong ka benengkong rekot ka basan wang pelang haka taka jingit ke jompi namar babun nang iya ngisngog ngila klet no na ka bangingi wan geng wat klet ya ka jing sedang de ka taka Bible ko wat nyoban ya ka jing sedang ka baret wat nyoban namar na ka bangingi lawan em kalong ka bamla bangin long kumne de tang utrai ba pelong amen Baru ni Simon em umut tenju utrai ai utang da kawe ka parsi ukamla bersutu la riam ya ha kata ka parsi ban banong melong me tek kum tu san pau kani gadi tek kum tu san spa dai na mata kai babon nang ngi klat bando utrai man kasngi ngi do kam lo utrai ha kiti jing duai jongi banong trai klam da pot ngi da kwa chi sha ya kata ka jing pen sle ma kata ka jing ubi ka jong utrai ha ka jing em ka jongi Ni da kwa shisha baka jing em ga jongi ka long ka balasat khot kan bat pitep haba pisu thu ba piyo ya ka jing ma pi pen I ya kata ha ka jing le jong pi amen
Fitip usai tanam un penrembek ya kata ke ke bapi pila le lem da pi suto bapi la yo ke jing ma bapi pen ha ke jing le tang pi ong pastor ngayat bahar kan men sim penrem wan penrembek yang ke por berim yo ka dau bu usai tan u yo la le ben penrem ya pi na maria kata ke jing kala ka bamut pi pat wan ra pat ha ke jing le yo usai tan na mar kata wang na hiju kala bamut ka download ngan penrami pi ka download hala pi waraya kata ha jing le bangala kala bamut ngan syakriyo blay ngan lej ban syakriyo trai ha jing ro ha jing mane ha jing duai kum ta terem usai tan unum la ban penram na pi lastang ban dap da ka tien un penram su kum no pi na mario ya ka ba pi langet pi le ya kata amen ya ka ba pi langet pi hap de kata ka bible ka ong ka jinget klem ka jing le long gai kabayap wat le shua ban ngai kidon gibril ki ong lanang le shua mo nga ai kum ta sho ble nga ngai be un penim yang am pi ngai shua sa le pi se yo mat jingurku la pi per khat be tang da ka jingle yo mat jingurku onom yo lanonoro na mangalawan ya ilang ba jong kita ngitip ha ya kata kinyam baro ka ong le shua haru jisu ong ngai shua yang sin pilang het em yak ke ba pilem ka wan da ka donot jong jing sngongo manong atrai kum yang ngami amen kani ka briu kan yan paru chisu wang meklam shem la do pi ngo hi teng ngiklet yu tra fit wat ju sakri yu ble tang badai man sakri fi haban sung tho pi haban yu de kata teng ngong ada dua yam kasutu dalam napi dua bi tiap dia oh trajisu gaya je me trajisu jisu wong mi jangan mi jeng tiak na suong jisu man kena direct pi ingi haban peni nga je me ngayeng ngadam amen ngi teng mengi mani tra nga je me ngara la kikti tep ne popla ngara la kikti sanu hapla tentang jeruai tap lah kekti jenuh sesedian. Pi, dia kata kidon mau kiai bentah ba ngi hap ban peni haki jingle. Dia kata haba kawan ke pelasi ai ka peniru yang ikan no bangi. Amen. Kano ba piu? Pi ngi hap peni dah. Kalam peni dah tip seno utranong pi jangan akum no kata ka jingi. Ngabang ong je pi hading pernah akum ne. Pi pat hang ni uwan ra apa dengan kecing ya per kecing syakri jangan yang kebriu bat kecing syakri jangan diam ngalaman orang fi ke Bible ke batai hang ni nabakum tang ong hame la map ya ki pop ki babon jongka namar kala i shibon kum nu jisu ong be shibon namar yo i ya kecing le jongka nang ta ka tin jong trai kong ula ong te haka la map ya ki pop jongpa kita ki be shong bam lem ki le sedang mat ong halade une ubamap kat yaki pop te ul ong hakata ka breu ka jinget jong pa kala pen em ya pa to kelet ha ka basok fitep nga ai ngok nga kwa ban pen kut hang ne po da kan ne ka benta kan ne ka breu em ka kamle ai yaki to ki breu badan lang hang to kadon benta bet tang badu jisu bat no baru Jisu. Pindah pek bahang ni. Kam dan mentai begitu kibreu bersong bam lang haka yeng jong Simon. Lane baru Simon ne bagi kita kibreu. Kita kibreu ki wet ya ka. Kiong dewe ni bemap ya pop kum ta terreka em. Tik baru Jisu. Ani gadi kajing kai ba yang apa dipi. Ai kajing em jong ikan pek tang yu Jisu. Om ya kibreu. Amen. Jisin na ke kelmat pilas nang ban pek breu em pilakolon. Mam dan way ru bahok mam dan way kak tin jong blay gong. Para breu dan me jing duna, pe chau Jisu dan jing duna. Amen. Pe kene ka breu, ka kam sngap ya ka jing kran jong kini gong ba pop. Tade ngam api ni pastor, do ilem yang i baros yang apa ros khot ba pop. Ni yang aki kresnio. Pe kene ka breu. Tang baru Jisu. Tang ban no? Tang baru Jisu. Kam dan banta ban no ro bagi breu. Kasuto kam dai ban kini ki breu dai baru Jisu. So si agi ni kisngi. Ngi kwa ban ya dai bat ki breu. Kam dai baru Jisu. Ngi kwa ban pen ya dai bat ka jing syakri. Kam dai bat utau trai jong jing syakri baru Jisu. Ngi kwa ban ai man sim hagani ka por man tai ngi we pi we. Ai pin kmi tang shu Jisu. Ngi shu perkat mangi.
Kum yang ngiu ihet utrai, ngipat ngi ihet ya Don kesin gue bela keliu jisu. Kai ka hukum ka bakongsan. Uang ka dikajing ihet ya ublay. Bat ka baar ka dikajing ihet ya pramarcan.